kublai pai ba apdeng sa bahai pi sha kan ke channel ka khubor kabdang shuwan na ka parthai kalami ke jingmut jom ki pai ba ka ji ke na apdeng ke Iran bat ke US kalanang jor Henry menta kadon ke jingkala bakong san u presiden Trump ul pembena ba un pensenge hadu san sngi ya ke jing temu ban tombor ki benta ba penmi bor ding jong ke Iran uturam mulong kane ke jing pensenge ka dai namar ke jing Ukraine bat ukermen ba kine ke jing Ukraine kila ban pembej ya ke jing kan at apdeng ki ari Henry ke Iran kala ta jor ya kane ki he sarkar bat kilat patai ke bor kom ka press TV kila ong ba umdan kano ke jing Ukraine bat ke US wat ka babej ne kabalai lemba ikeno ru ba utram ula sertap no ya kane namar ke jing maham ke puting na ke Iran wat la senge ya ki strike chipor ka jing ma kadang don ke Iran kala maham ba lada tambore ki benta jongka kan sabu bom ha ke dureu ka Strait of Hormuz kane ke caka ka long ka bakong san ba ha ka perthai namar bon e ko umpnyang ka ya ling ba kane ka benta lada kane surok ka sha panthon kala ban kata jur ya ku dor umpnyang bat ka jing ya ka khai peteng ha ka perthai baro ko wei menta ka US bat ka Iran kidang penpau ya kijing Ukraine ki ba per bak labang umpat don kano ke jing suk ka baskem Henry tang kajing pensenge shipor kane kamdai kadak jong kajing suk Henry de tang kadak jong ka ting jing thya shipor ka jing yele ka perthai mta kadang ap ban yo i hato kane kamlam sha kajing suk ne kan lam ya kajing penjur shu ya kajing kan an na ka benta ki khobor ki bashai bat ki bemnya to bol ya kan nek channel ko blai shibon